Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kedor Bashnong Mukrok Pelun haka santri kuna pra arjar posan kilalit banyak kendu iulat kejela. UCH Vijay Shankar ban pinsngo halogarai bagador Bashnong Pelun klashim haka biadai bat kejing dawa ban IT no ya kejing tokid sika Central Bureau of Investigation halo kejing sa asiat yam jangki sangot ki khasi penar haka arpu atuk nai wing arajar arpu ar haki pulit kejela asam haka shinong Mukrok. Hagajing akram bikilar pthai kubor hadin kajing kendo ya ulat kajela usekretari kashnong Mukrok uba precious tan ulet hu bakum ginang ilam shnong klapin sngoru ha ulat kajela hakabe day bar kajing kentur pot ka asam shupuru sam jong kajela Meghalaya bas ten ulet hu ru ba ulat kajela blokular hakmat jongki bu unsa shimkya ya ganika kam banakaliang kedor ba shnong ru ka kermen baling ba kajing shimkya jong ulat kajing dawaru kinsaiso Hari Pak Precious Tasden di Sekretari Senang Dr. Bashnong Mukrok Pelun kepada Citi Cha Lasken Siena di Blok Jong West Janjel District. Pada kewe nak Senang di pa Japanahi nak puas kepor kamtam nak baidei bagi jingnya bagi jing cha kombor nak baidei bagi kamput kamsam nak baidei bagi jela asam bagi selam kalian nak baidei bagi di border dispute no. Kewe nak jingja ke bangla bertema hone ke Kadang dia kepada dang sudah dia kepada dang midang dep an rete kejing dap license jong kejing dia ke pas nyose kejing dia kejing ka umdei tang ga snong jingi hendai ga chat benri borok kowe ka ba sangut jong kinong snong jong ke snong jongi na te na Mukrok kila du ya kejing im ko bolilui ke jongki hagi thang sloi jong sarkar asam hak ba kila sha set yap haka step jong ka artrik jong bonai nombar ajar atusan tementa kesni ni leng jongi kumodor Bashnong ya kejing ram jong Bashnong di bak kilam Moskot Sherman Shnong isitang di pawa bagi asal Shnong member jong ka ST Komki jong kumodor Bashnong jongi mata kesni mila wani kendo ya honorable governor jongi ga jongi hak bai dei bat ki jinge jong ka Shnong jongi jak jingi sha ni ya kendo ya governor ha shwa bangini kendo ya governor porok kini kejing ya ngila depan ya pensniau cha ki pedong skor jong ka sarkar jela ngila depan ya kendo ro ya ngila depan senyau ro wat ki deputy CM jongi wa CM ro la tipi spangi jinge jongi ko Bashnong Mukrok ramen hi ga poni ka kadau ti bangi kendo kumodor Bashnong ni kendo ya honorable governor kadai baik ban pensniau ya ka ban penpoi si ya ka resolution ke bangi lasim hak tak ar tarik jong punai ar jong nisnem ar jarsan ke ba piru bilai sekhi le ba kilat thai ko har ka ba kumodor Bashnong nilai rakhe ke jing dap license jong to ke jing jek si jong ba to ke jing sha set yap jong san ngut pinong snong jongi ya ka to ke sngi lasim ke resolution kalong ba ban pen seniau ban kerpat ban state ya ka to ke investigation ke ba kila ai sha CBI ba ka way resolution bagi sim atau kasih kalong ban kerpat iki bor ba depej ban kloy ke jing penpej ko kurusam ka baidei bat ka sarkar Meghalaya bat sarkar Assam kenang ba borok gijingnya dibangi kum di beri ka shock stage bodang ngin machu ini giju gijingnya tiba wat department jongi ki yamat na ko por haduk ide kisingi ru gidang mat giju gijingnya bas ko way ru ka resolution ban lisim atau kasih kalong bej ba ban nang ba ka sarkar hi kalong ban kham no ban intervene no kenang ba ban pensenge no ya borok ki ne kicing kikam kentur put ki ba sarkar Assam kala le hak baidei bar kikam ki caka kuta jong Snong jongi ke ba kala le hadu ki ne kisngi piru kilai saki ke ba ke sarkar ke si ngele persnyo na ki por lamba jong piru kila ta ko por kilai saki na ki por kila ile bat ka weiru ka to ka tea plantation ke jong ki ba la kila penselen lu di tolum bad wadi ketor ngila dep ipon persniau cara government bad ka weiru ki kendo ya governor tolong bad persniau hai ya ki gicing je ki sharp nyap ki bagi ka ki nong song jingi ki manadu ki snam ar hajar lai teteng ha ka ba aku ha au bunai Februari jong snam ar hajar lai riungut ki mensim briu ki layap ki nong rep ki jongi ngasnong ki layap ha ki briu jong ki KNV ha ki por badang ta kidon subun bagi balayap kidon subun kicing ke bagi Snong kilamat hadu kini kisngiru kidang mat hi didang inting imsiri seteja Snong jengi haga jakala jong haga baite bagi tengku pat ki bor sarkar Assam nilai kedua ya governor na keleng jong la
ong ba in simkia ngiru ngidon gajing kermen namar ba ngiladep pan persnya sa kibor jaga council ru ngiladep council kebadi kai ya kendeu ke siap ngiladep pan persnya sa iru sa lengpa ICM jaga council ngiladep ru ban pensnya ngiladep ru ban kerpat ya ke government andai haduk mentaru atau gajing ka project jongki ba kim penslen yu tulum bagi kita gajing sakta jongki di hali ki pentor jongi ki kum gasnong hadu mentaru ka ni KSC kadang le si kicu mentaru ka gato ka jing tei jongki ka jing ka to project jongki kam sange hire ngirung intip na kaleng jong government kale ayu ngila depan pesnyaw ai governor na kaleng jong i kalong ka jing kendu kalong ka basnya tenat na kaleng jong i la sim dong ba insta sim khia mat ngirung idon ka jing kermen baleng ba ka jing menta ka sini ka jing kendu jong i governor ka kum gasnong ki jong i kita ki jing ki bangi mat kalong ba hoi nyesel tu bagi ni kijing boro kami be lemba ka ki jingjia ka bai dei pat ka border dispute andre ke kijing hoi na kaleng jongi ni ong ba government hoi ka gani ka issue kalong ka ba ha haru kata ka bai dei pat ki happy mun be ka kam jong government ni rung nyesel tu i kata andre ka main point ka jing kwa jongi ku senong kalong ba hoi ni kerpat ye government but state ka jing be jo pudusam ra bai ni kijing kan kin jano jano na kin no masuk kin kicu kijing ya dek ai ka ba ka main concern kalong ba ka government jong ka Assam ka KSC jong ka Sorka Assam ka council jong ni ka Assam ka dei ban sange adu banda pen be jo pudusam ka dei ban sange ya kita kijing pun kentur put lan ki intrusion jong ka chopo pudusam jong snong mukro baleng indu don ong ka kudei pudusam jong mukro ni base na ka notification jong ar pratri kuno bunai jong Oktober jong senam handai spak na upra kaya ka council ke jongi ya ka autonomous council jongi ke JHDC kala de pan notify ya upur usam jongi kum gasnom kro giladoni kita ki kod gislah hakti nakata ka daw based on that minut ban claim minut ban kam ba boro kita ki jingle jong asam ki le be hapo upur usam jongka snom kro jong boundary jong ki jurisdiction jong snom kro tega tahi ka tega point bangi kendo ego no nakaliang jongi hikum kodor basnom kastan hi kejongi bat kalong ba ngidon gam ya ka government ban ong ya government ba katlot ban kenot thani government ro nakleng jongi nyim so dei hire namar ba bale adu mata gidang seni don ba gijing seni government tak ba abang ide berkata gijing keli gijong pi oi kalong gijing tlot jong government bale nga ong ta namar ba nadu kipor ba kanika Assam kasdang kita gijing turput nakleng jongi tung bodor basnong ni pentip ni ai pentip na ka por leng ba ki outpost ki bodon hang te bor to outpost leng ba EDC bodon hate juai lembaga council kebadan hati cuai ke JHDC bagi penting rawat cek deputy CM ro ngela depan peti bapai de berkane ngela depan kendo ya isar presiden tungsong ngela depan kendo ro ya isar nya bahalang dhari badi nomik mat jong kate gedong thangi jongi ngela depan kendo re hadok menta kini kicing le jong Assam hoj ke sarkar kala ban ha kilat thai kubor lan haki office through haki office jong ki kila ban ong ba kila ban claim ba ka situation kelong normal Henry ni kum ki basong sate sa kita kithan ni ki bamat yo ka sia akamet jongi kajinge kalong ka still continue ka yai jia bet na ka pos ka por hoj habai de ta jingle jongi kan ne kijing tlot jong government namar ka pos ka por ngile de patip tangba lada jin lada ka sarkar jongi kam tlot ta balai ka opi ham kro adu mata gam par kim pachna balai ki apsa adu mata ki kito ki ba ki battalion ki police force ki jong ka sarkar jongi ki ba syong te mukro nakapata ban mansingan jongi ki minong snong balai haduk menta ki hapsa ba yapo committee hall jong dor ba snong ki sa hapding snong tangka cakaban ki ni abuti ban le patrolling ang toro ki sa tang hikidara pilu pila yoi pila sagi lembaga la tuh kane borok kade kijing kelot jong ko